Agi jingile ka Europa League kabahap haka Group C ka Roma kala syak pelim haka Real Betis da iway laka ar. Haga ni jingile ka Uday Bella ubday player bana Argentina ulayo ban pengki jar nengkong lengba ka penalti haga minit ka balai peu sau. Henry haga minit ka ba sau peu ka Real Betis kalala ban penyakai lengba u Rodriguez. Bat chua ban kut ka jingile ka kata haga minit ka ba pra peu pra lengba u player substitute ubday na Brazil Luis Henrique ulayo ban tep ya ka gol pentam naga benta ka Real Betis. Lengbang ni ka Jingjop ka Real Betis kadon hakli du jong kami ya ken poin ha ka bakalayo kandai poin na kilai teli jingle kai ka bahap ka Group H ka Monaco kala penlim ya ka Trabzonspor da lai lagawai. Haga jingle kai ka bahap ka Group E ka Manchester United kala la ban penlim ya ka lai laga ar. Haga ni jingile kai ka Omonia kala yo pat ki jar nengkong haga minit ka balai peu sau lengba u Ansari Fort bat haga kelamit kada haga minit ka basan peu lai lengba u Rashford ka Manchester United kala yo ban tep ya ka gol penyakai bat haga minit ka ban riu peu lai lengba u Martial Manchester United kala yo ban tep ya ka gol ka ba ar. Bat haga minit ka ba pra peu sau lengba ka jing pasat ball jong Cristiano Ronaldo u Rashford ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai nak benta ka Manchester United. Tang hadin 10 minit ka Omonia kalayo ban tep ya ka gol ka ba ar jong ka haga minit ka ba pra peu san lengba u Panayoto lengba ka ni Jingjop ka jong ka Manchester United ka don haga kerdan ka ba ar ka ba kalayo riu point na kilai teli jing lekai. Haga jingle kai ka bahap haka Group E ka Real Sociedad kadang peteng ban Korea ka Jingjop Hadien bagalala ban pelim ya ka Sheriff da ar lakanon. Haga jingle kai ka bahap haka Group A ka Arsenal kalala ban pelim ya ka Boda Glimt da lai lakanon. Haga nagi jingle kai ka Arsenal kalayo ban penki jat nengkong tang haga minit ka ba ar peu lai lengba u Ketia ka gol ka ba ar layo ban tep haga minit ka ba ar punyau lengba u Holding bat shwa ban kut ka jingle kai kada hamin ka ba pra peu sau uwira layo tep ya ka gol ka balai leng bagan ni Jingjop ka Arsenal kadon hakli du jong ka mi ya ken poin ka ba job ya baro artli jing de kai